Ushri pi bhawa ula ujor haki bor badaipen haka ar punreu tarik ukilla Lincoln haka por kumba shubiji shiteng minstep kirunar kibamla ban ithu kila Lute no eka Scooty jong u ML khatwei pralai iwe khandai na kawai ka garage kabadan hawa shnong club tuba kamai shnong East Giant Hills haka wei pat ka jingjia kasmiti lamsi lakyang kala ujor baha ka apusau tarik ukilla Lincoln haka por kumba RBG minstep kirunar kibamla ban ithu kila Lute no ya ka Scooty jongka ML North Saudi khandai ar khandai we na salaro Jowai West Giant Hills but ushri wanjan pol timung ula ujor baha ka arpusan tarik ukila Lincoln haka por minstep kirunar kila Lute ka Scooty jong u ML North San AE ar khandai ar North na Sumer Sabah Muswang Village West Giant Hills kini ki jingjia kilawan ra ek jings ear hakitrai kali bat ki pat ba hakite ki jaka kat ba ki bor badai pet kila Shim Khia bat Tohkit banwat ki badan kiti hakini ki kambe an